Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai kakali kabala penher step batnya da unongnya obala show akau yang kalalet bantenra bed ya kawai kakali Scorpio jong UMLA ka 17 North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum bat kumju banlet tenra pat ya kawai kakali Maruti kani kadai kabala ja ha ka janmiet jong ka sngi ublei kahendru terek unai tung 8,000 apusan halat Nehru Park Hakapor kumbah nyobaje AA katba kakali jong UMLA kadang temu banlet cha umsning kate kakali kabalalet bantenra kade ka Maruti Espresso kabadon yo registration number ML Not Sun AB Prasan Lahinyo namar ha kabandingkong kalalet bantenra ya kawai kakali Maruti Shimet kabadon yo registration number ML Not Sun C Hendriu San Nyo Kendai badhadien pat saya kakali jong uba Adelbert Nongrum ha ka jinga kren bat unong san hima ha ka janmit sngi ublei ling ba ka phon uba Adelbert Nongrum ulai thu ba ka daw ka jingja accident kadai namar ba unong nya jong ka te ka Maruti Espresso ula sho khau yang bat ula pen hair stat palat ulai thu ba ningkong ka te ka kali kalawan bantenra bet shwa ya ka wei ka kali Maruti ka badan hakmat bat hadien kata kawan bantenra saya ka kali jong u ha ka ni ka jingja omdan manuru ki ban mensaw henrei kaladan tang ka julor jong kite ki lai tali ki kali sho ulai thuru ba unongnya ka Maruti Espresso kadai namar ba ula shongshit palat bat ula tam shakmat lot ya barok ki kali bahakmat bat marshupoi ha kate ka jaka kalawan bantenra ya ka kali jong u bat ya ka Maruti hapo ka kali jong u layadon lang ka kurim ka kiao bat ki khun henrei ha ka jingyada ublei na jrong baro lalat na ka jingmen saw katba hapo ka te ka kali Maruti Espresso tidan hadu saw ni sangut ki balaya buat laong uba Adelbert na kalyang ki pulet jong ka thanat umyam marya bana ya kani ka jingja kilawan poi marmar bat kilayalam no ya baro bat pha le ya ka medical check up bat ban penlong ru ya ka jing toket ka babania halor kate ka jingja Jingsha kani ki jingsha kawan kaja hiti por lajan nyo puji kawangi du bidang ya lenti banai spo sning mo sholam kai khlung ta la sai si la long school mo ti dei ho kajuja ka accident kaja no no por no jaka ngimtip ngitip ka wi jingsha ba jingi mo bom tikana ka jikam kali long bom tikana dei tang ka wi pat ka bang susi thang kalong ba hindi ki jingja jo accident borbor kadai market influence on the alcohol mo ka jingdi jing buat jing kiwi pat ki jingdi bang tip ti kwan ra bun sin ki jingma kwan ra bun sin ki jingja ba susi ya ki innocent life mo ka ba bun sin a shudu ai no tere sungu ublei hani ka singi ka ba pro lightly ki kali ho kani ko kali ka di ka buan opposite direction hamariti point jongka Nerupa di kanika kali ka ba one accident ngi kedika espresso mo ka espresso ni di kawan bantara ko kali ko ka 800 martika hakmat jungi nang ta ka tera pat saingi di bro lai teliki kali kala julor ba ne sungu ublei kalong ba klam ja ko ba snio ba susi kham tam e ka jingim ba kodor jangi mansio di kani na ko ban kentu katpang ya ka police department kantam traffic department bakin le la ka jong kamram haki kendong kensurat mendai tang hapo ki national highway hot hapo kendong kensurat bat kumju ki national highway le belong botong kampran nomor ka over speed limit jong ki brio ka long palat ti kamtam ra kila dei lup sagba kidi ibam kendong ki jingma ka khrau bat jingja accident kes man kasngi ke kani ka pen wara ya kecing ka kani bononra ka alam na ka banta manpulong ka alam ya ka police department ka traffic makin trace tom makin penklan ya kita ki patrolling ke jongki kamtam gini ki flying squad mo ka ba hidong kam ban penklan
nam taban yada na kini gino ki jingja ki lo unnecessary wanted mo ko bon sim ki ja ki ba ko gimpoi perkat kan ko bamlei ru banja wala slo unnecessary wanja pat tanah kadau jong ki katu kan ni pat ki ba nya de ki kali ha ta rushing driving ke jong ki Teknik apa dia bunyi? ban sim correction kri ban sim ba kri ban penistom karkum kalenti ko badai karkum gaan namar kani ko masong fi maneng pan kamau piang bakal unnecessary kasuan ga problem par kai unjuk sudu ai ki man sim balui nak ko ka pos badan bok pat ni ka si kamdan ki jinjau ka sniu di ngapo ai ban kren ba sai ngadi nom khmat ba ngai i jong khmat kilaya songsit ba kau ka kali ka ba la para yang atli kali mangis sebagai semua bakaan ki di bandek la jong kamram kenang bakan pen hoi nangim la bangin pen du nani man pen sange ini ke accident nak pos break scam di banya ita kena ki ban target na uta ban reduce ban control ko ban penduna ban te la kam lam kumta kan don ka jingma ko man ka sim ko ba ki man sim boleh kun chidu Jiksha kalian jonga ngadon lok kiau bati khon kiwi kitu kiwi kali ko ba haswa jonga khmat ka 800 martikar do arngut kentai buat kani kali ko buat matra ini ka as preso kani kidon kumba sangut ye tinga kumang ini jong khmat kilaya songshit tinga scam bakan ngale ta jong kamram nang ba kanlong jikseng ke jongki kiru kim di ban sha subaya ke jing peristom namar kidang lait ya kaman siam nak bantai ladi ban peki roi pa kita kali ke jing do milak ban yo nak wei ro ndai kaman siam bokong san tai ni nak le jong